Ngi ai U Blei pi haga kerteng kabatiang tam jong trai jongi u Jesu Kris. Sashi sien pat ngi pediang sngo bahaya pi nado ki longkme ki longkpa ki kon samla pat kerpang ya pi ki hep ki barit sha kane ka Jingiaseng ka program ka bawan na pi na kabalang Presbyterian Nongthymmai. Ngi khot sngo bahaya pi lang barok kat bala banya snok tilang bat ngi shipor lengba ini I Jingiaseng. Hakne ka por ki program ki bangin yo ki longkum ni harum. Ngin yo sngo shwa ya ka jingpule sedang ban ai da imis lasumar dabyang karmau plang. Hadian kata imis emayamika adena karmau plang in ai ka jingrwai. Ngin yo banyarwai lang ya ka him ka ban riu spa nyo banyalam yangi da irimeka nyota bada I hayden emi walang. Bat ban buat pada da ka jingrwai bakerpang na imis wan ka name lalu. Biaswa bangin ya chakmat tong nya pendem lang ha ka jingrwai. Kok pa jong ubah beneng. Ngi wan hajan jong mi try ha ka ni ka step perngap. Bana ai ngo ime sa shi sien try ba me ai ngi ka ni ka lat. Banya kendo kumne lengba ka online service. Ngi ai ngo ime try ba me la ri sumar skher ngi ha ka ni ka tayo barok ko we try. Bat ngi nget scam be menang yad rengkat bat ngi menang ri sumar menang bat scam ngi hakis ngi ki ban wan try. Wat la ka perthai shabat try ka don ha pedeng ka jingya le ba kraw bat uniu khnang jingpang bat ki bor ki ba pher ki ba kwa ban pentelot ngi try hen re ngi shanya bet tang hame bat ngi nget scam bangin long ki ba khlan bat ki ba shlur try na mar me yad rengkat bat ngi hakni ka pot try ngi IT benta basa jong barok kani ka Jingiaseng hakikti ki ba shania ki jong me kerkhu ye ki program barok try na do ki jingpule sedang ki jingduai ki jingrwai bat kham tam ya ka khu bor ba men pinsngau ha pareng jongi ye ki ni barok ni pa na ka kerteng bathiang tam Jesus Christ unong pen em jongi amen. Nan pule na kasam de bashispa at puway de khot baning kong hadu basau nan khmiet ya la ki khmat sha ki lum nang no kawan ka Iarap jonga ka Iarap jonga kawan na utrai ubala thau ya ka beneng ba ya ka khendo on sha bakan khi ka kejat jong me uta uba sumar ya me on samthia hakmi uta uba sumar ki Israel on yo samthia lemne yo thia Tungin ya doai. Ba jungi ubah neng. Aingo ba miladarin kat bangi barok shimiet hadu bynta. Darin kat bangi iwe pi iwe kamtam bat kuju ki bayo yu niu khnang jingpang. Bat ai ka jing start darin kat ru bagi doktor ki nurse ki ba sumar ya kini ki nangpang. Bat darin kat ru ba ka jeseng Khynnah. Wat langim shimla banwan chaka yeng ka kentang jong me henring dang yo ban le dingba ka online service dan ka bengi we what ye not trying but I go back ka ba mila tip try small try ni jingba jong ibarat but ka kerteng Jesus Christ kapan kini baro amen.
So high, can't get over it. So deep, can't get under it. So wide, can't get around it. Oh, wonderful love. So high, can't get over it. So deep, can't get under it. So wide, can't get around it. Oh, wonderful love. So high, can't get over it. So deep, can't get under it. So wide, can't get around it. Oh, wonderful love. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. Oh, wonderful love. Oh, wonderful love. Oh, wonderful love. U Blei shibon ya ki paralok barok ki bela bynta ki bela ayangi ki ko jingpule sedang ka basai kedal ki bela ayangi ki ko jingrwai ba ki jingrwai bat khamtam ni itu special number iba kerpang U Blei unang kurku ya pi bat unang pindan kam ya pi hakani ka por pat de tong nya ya chakmat ngin poi syak bynta bat kata syakwai pada bynta bat kata kalong ka bangin syak skor ya I jinghikai I balingkot na ka Ktien ka jong U Blei. But ya ka jinghikai menta ka sengi lada pi don ki kot ba ki jong pi sngo ba ban ple. Ya ka jinghikai menta ka sengi la sod lani la shim na ka gospel umat Hios klanong ka bakendai ka da kot beningkong hadok bapra nang tade na ka gospel umarkos klanong ka baar ka da kot iwei hadok hadar badru pila ban lab ya ini jingiathuhkhana na ka gospel u Lukas klanong ka basan ka dakot ka bakat nyo hadu arpun riu ngangek barok nangi ngidon ki paralok ki bangi ngidon ki paralok haki school ki bangilen ngidon ki paralok haki shnong ki dong haki bangisa ngidon ru ki paralok haki bible class ki jongin deh te hakani ka sengi ka jingiathuhkhana kan penpau yangi ani kan pen sngau hangi shaphang kata ka dor ka bashisha jong ki paralok ka dor ka bashisha jong ki paralok ka Ktien ka jong U Blei ka yathu yangi bashisin u Jisu la poi hakawai ka shnong ka bakerteng ka Kapernam ulalet rung hapo ka wai ka yeng hangta pat kat shaba u Jisu ulet ki breu bon belen ki wan ban toj ban sngap ya u Jisu ban yo iya u namar ki laju yo sngo ya ki jinghikai ki bapilla ki jong u Jisu ki laju yo sngo ru ya ki kamba ki ba ule namar kata le se ki kwa ban wan ban saki dala ki jong ki khamat ki jong ki ya une u Jisu but ngijyo sngo bon sen bat ngiju puleru ba kumno u Jisu u shalle ki kamba ki bapher u penya ki badako u pen pet ki bamadla u pen kren ki ba thlon nang tapade ule ayu u be ki ksot ki khrei tile se namar kata bon ki patba ki kwa ban wan hajan u Jisu bat ki lamru de ya ki bahayeng ki bahsam jangki ki lok ki jor ki jangki ki badan ka no ka jingshitam lani ka jingpang ki ko ban walam ya ki hajan u Jisu khnang ba u Jisu un kta ya ki pad un ben khia ya ki hakta ka jo ka shnong Kapernam la don wei u breu u badan kata ka jingpang yap shiliang ka jingpang yap shiliang ka kata ka jingpang yap shiliang ka jingpang yap shiliang ka long ka jingpang ha ka ba u breu lane ka breu kimla ban penkhi
ya ka met ka phat ka jongki. Kimla ban pendon kam ya ki kti ki kecat ki jongki. Wat ya ki shimpria kti shimpria kecat ki jongki ru kimla ban penki. Ki hab ban chuthia bat barok shisngi bat ki don kam ya ka jingiarap jongki wei pat ban le ya ka no ka kam. Ka long ka jingim ka ba shitom hadok kata-kata. Ti hakka pernam la don kum uta ubreu ubedon kata ka jingpang yap shiliang. Une ubreu udan saungut ki paralok. Udan saungut ki paralok. Pat kini ki paralok ki dap da kamen sem ka jing ngusin ya u paralok jongki ubedon ka ni ka jingpang. Ki isin namar ba umla ban yat ban yang kumaki. Umla ban tray ban kata kumaki. Ti kilaya wan hayeng jong ule se bat kilaya perkat nle kumno banyarap ya uniu paralok ubapang. Nganget ki yok sngo ba ujisu udan hakashnong ka jongki. Bat nganget baki nget balada ki alam ya une uparalok jongki hajan jong ujisu la ban le ka kamba haka jingim ka jong une ubapang yap shiliang. Te da ka minsem da ka jo ka jingmut pat da ka minsem ka Kloi banyarap kilaya kut jingmut ba minta ka sngi ngin da kumno ru da lele ru ngin ra yo ne parlok changi ngin yalam yo u sha ka ta ka yeng hakaba ujisu udan ti hakata ka por empat don bas 4 don kali ndai tikni ki sangut si paralok kile kumno kira kumno ya uni parlok jong ki ubashitam kilaya ra bai da ka jingthia ka jong u pat kilaya ken sha kata ka jaka hakaba kite jisu don henry anda kila poi ha kata ka yeng hak anda kila poi ha kata ka yeng kiyo penman bakata kayeng kala khap nya smam namar ka jingbon jong ki breu kat shaba ki pedru da ki breu sudah kimla shoban rong wat tang na ka jingkhang yeng ru namar ki breu ki ba wan ya lam le se ki ba pang ki ba wan ya lam ya ki ba yeng jong ki ba shitam ki ba wan sngap ya ki jinghikai ki jong jisu ki la ki bon hado kata-kata pakini ki saungut baduta uparalok jong ki kim don lat ban walam ya uni ubapang hajan jong jisu henry kini ki saungut ki don ke jingkot jingmut ki ong dalai leru minta ke sngi ngin walam bet ya uni uparalok hajan jisu bat jisu un penkhia ya u tikile kumno fitem kiyo bak ki don kata ka mouse step hakata ka yeng kabaya lam sha jrong tlum da ka ba jinjar ngatrai kies dang ban keu ban ra ban tan ya une uparalok ujong ki bedon hakata ka jingthia pat ki let keu sha lor tnom yeng anda ki poi halor ka tnom yeng ki le kumno ki khelet ya ka jing sop jong ka tnom pat ki penpei thleu ya kata ka tnom suki ki penhiar ki penhap ya uta uparalok ujong ki ubashitam hado ba undathia ha kechat jongu jisu ngatharai kum ha kata kapor jisu rengkat bat bar ki breu ki badon ha kata ka yeng ki lengo mano uni ubahap ubawan hiar na tnom kumne nde ngatharai ka long ka ba ipla hado kata-kata papin pet shajrong sindat penyo ya uni ubreu bawan hab ka jingthia suki ba ikini ki saungut ki ba penhab ya kita ki tau telai suki hado ba utau ubreu un thia hagi kechat ki jong jisu henry u jisu usngau tho ya ka jing thrang ka jong kini ki paralok but u pet but u yo ya ka jinget jong kini ki saungut jisu ong kumno jisu upet sha uta ubapang yap shiliang badu ong kokhon lamap no ya ki pop jong me kokhon
la map no ya ki pop jong me ha ka jo ka jaka ha ka ta ka yeng la don ru ki parasi bat ki nongtho bat ki parasi ki dei ki rangba niam la nengi la ban ong ki temen basan ha ka to ko por ti haba ki yo sngo ba u jisu ong ya kini Ktien ko khon la map no ki pop ki jong me ki asdang banya kren para maki ki ong kumno u ei une u bakren ya ki jingkren ben blei u ei u bala ban map no ya ki pop henrei tang u blei hi kila sedang banya kren kho nadin henrei u jisu u tebha ya ki jingmut jing perkhat jong ki ru bad u ong bad u pen i ha ka ta ka por ya ka bor ka jong u pai sha uni u bapang yap shiliang bad u ong to yang to ba no ya ka jing thia to kelet no shala yeng te kumne ru haba ula yeng jot hakmat jong ki bad ula ba no ya kata ka jing thia ula let no shayeng da ka ba iaroh ya U Blei bad ba ro ki badon ha kata ka yeng kila ipla ya kani ka jingja kila iaroh ya U Blei bad kila ong ngila yo i ya ki ki ba phla ha kani ka singi te ka long ke ka ba sngo tanat chisha habang ya perkhat ya kini ki san ngut shi Paralok ka jing ka jong kini ki saungut ya Paralok ka jong ki ubashitom ka jing Kloi ka jong ki ban Iarap ka jong u pat ka ban Iarap yu pat ka jingkut jingmut ka jong ki padalai leiru menta ka sngi ngin pen poi ba dia u sha janu jisu ka long ka bangiru kum ki khon kristan ngi dei ban pertho bot lang kum ki khon kristan em hebaren ngiru ngi dei ban Kloi ban ai ka kti ka jingiarap ka jongi ya kito kiba shem ya ka shitom kalanot ka jingiarap ka jongi kala ban long ka baret ngila ban Iarap hayeng hasem ya ime ipa ngila ban Iarap ya ki Paralok ki jongi haskul laki laki hap let's say laki klet laki absent laki klet ban ra phin ngila ru ban Iarap ya ki hemmen ki para ki jongi let's say ha kapuli kaputhi kum kini ki saungut ngiru ngidei ban long ki ba Kloi ban Iarap ban isen bat ban kenere ka kti ka jingiarap ki jongi ya baro ki badon kameka sho kane ka jingiathuhkhana ka pen pau hangi ba u jisu u long U Blei u bala ban map ya ki pop ki jongi badru u bala ban pen kot yangi na kano ka jingpang ka bangi don ne kum kini ki saungut ki Paralok ngiru ngi de bandon kata ka jinget ka baskem pat ngi de ban nyale kat bala ban wan tur be hajan u jisu kumno da ki jingduai ki jongi bat da ka ba minot ban pule ka Ktien ka jong blende ngi de ban don kata ka jinget ban wan hajan ka jong jisu naman ngi te bu jisu don ka bor ban Nongthymmai yangi ban pynkhreh yangi bat ki bahayeng ki basem bat ki Paralok jongi na ka no ka jing shitom ka bakidon te hakane ka por ngakwa yang ilang baro bangenya khabrip ban ngin ong ya iwei I jingduai ngin duai nak benta ki Paralok ki jongi ngin duai nak benta ki breu ki badan hapreng ka jingpang ka jingshitom bat kumba kini ki saungut ki Paralok ki walam yo uto Paralok ubashitom jang ki hajan u jisu ngiru to ngin duai bat ngin walam ye ki be ki bathon jangi ye ki para breu ki bashitom ki jangi hajan u jisu to khabrep ken ni ong jing duai belengkon kokpa jangi u bahabeneng ni ai ngo ya me na kapata kani ka jinghikai ba mila ai hapedeng jangi ka ba pen kan mau yangi tribe ba melong U Blei u bashisha u bala ban ma ban pen kot yangi na ki jingpang barok ki bangidon hakani ka por try ngi wallam hakmat jong me ki lok ki jor ki jongi ba men kur khu ki bat kirpang try ngi wallam hakmat jong me ya ki Paralok ki para breu ki jongi ki badon hapedeng ka jingpang ka jingshitom
Kano ka jingpang ka jingshitom ka badona ka met ka jong ki try ngi walam ye ki akhmat ki jong me akhmat jong me bat ngi duai try ba men pen khia ye ki ba men kta ye ki ba men pen Nongthymmai ye ki ya ki ne baro ngi pan ha ka kerteng ba thiang tam e ka jong try jong yu Jesus Christ. Amen. Syakri ar ngut kenrap naba un isi ya uwe bat un ija uwe lane un bad ya uwe bat un lenda ya uwe himla ban syakri ya U Blei bat ya kaspa Blei subun. Tong nya ong lang ya ka jing duai utrai ko khpa jangi uba habneng long ba khoj ka kerteng ka jong me wan ke ma ka jong me long ka mon ka jong me ha khando kumba habneng to ai ngi menta ka jing bam ka jongi ka bala ka singi to ma pringi ka rengkang ki jongi kumbangi ru ngi ma pe ki bles newengi to wa ya lamengi shaki jing pin shoiru hinrei sumar ngi na ka basneu na ba jong me long ke hima ka bor bat ka boram ru halakerta amen but hakwai no to ai ba ka jingai e Jesus Christ ba ukhon ka jing e ba U Blei ba khpa ringkat bat ka jing yasan lok umin sem ba khoj kini lai ha uwe kinyai ne yai sa lem bat ngi ado menta shaki arta ba amen.